Shukor nakaslem jong unongsan hima. Nakabenta ban pentikna ya ka jinisngan jongki khana pule ka jilla ka sarkar jilla lingba o commissioner and secretary ka tanat puli puthi kalabatha ya ka jing ai jingmut eki kemi ki khpa ne ki nong sumar bat nong pet ya ki khun jongki banshim bat ban pentikna ya ki la jingyada ki badan kam haba ki pha ya ki khun jongki bakin let pule shabar ka sarkar kalabo ka to kan ne ki jing ai jingmut banlong kilat jingyada ki baki kemi ki khpa ki de ban bot nakabenta ka jinisngan ki khun kita ki long banwat ya ki jaka pule bala itho da sarkar banjit eki hostel ki bala itho da sarkar nangta bankiar na ki jaka pule bampat penrung kerteng neki bampat pensisha da sarkar berhaswa bakin bo school ha kinu ki jaka pule deban wat bania ban pentikna baka hostel kan long ka babet babiang ha kalyang ka jing sumar kila jingyada ban pet ya ka jingshim khya ki nong tre ha kata ka hostel deban ekran barabor bat ki khon da ka bapun deban let pet man ka por ya ki na ka benta ban pet bania ya ka jinglong jingman ka jaka sa ni ka jaka pule khnang ban tep ya ki jing e ka baki khna ki don kum joru ka sarkar ka lakintu balada ki lap baka hostel ka le ya kinu ki kam bi an deban pen tep sheki bor shnong lani ki tanat puli puthi badha ki bor ka an deban pen biang ya ki khon da ki phone number jong ki bahayeng ne ki brio bala la ban chania bat ki la ban pen tep lada ja kanu ka jingja barker ke ya ki ban let ngo eka hostel ban pentikna bakin don ki kendon badan kam jong ka jing shngan bat ka jing kho jing suba na ka banta ki khna pule ne ki samla pule pat ka sarkar kala kentu baki de ban pentip ha ki keme ki khpa lani ha ki baki snau jan lada ki sham jing e ha ka no ka liang ban bantip ya ki hok jong ki ban ujor lada don ki ki jing pen khen ya ki kendon ha ki jaka sa ne ki jaka pule kum jo ru ki de ban bu ya kala jingirap ki bakar ke kenthop ya ki helpline number jong ka jilla meghalaya jong ki tanat pulet jong ki bahayeng bat ki we ki bala banchania ka sarkar kala pentip ru bakin pentip ha national child helpline number iway not kndai pra bat ucm connect iway pra not lai sao san riu pra san iway laki don kinu ki jing pentip bakar ki kani ka jing ajing mo jong ka sarkar ya ki me ki khpa le se ka de hadien ka jing ja ka jing khlat jong ki armut ki khna school na ka jilla na babam ya ka bam ka bala sam ha ka te ka hostel ha karnataka